Tonga ai ngu yo blay bahagi ni kesengingan wan ra biang ni ke jingkren ka ba ngai pila yo jingker khushibon hagi ni ki katu kan itu liga ba fi sngap ye ni ke jingkren ke jonga but menta kesengingan pen kut no ye ni ke jingkren ka ba nga ai kerteng u Buhrieh u but u Pynioh pat kumangala ong ye fi kani ke jingja hagi ni ke long yeng ke jong ke Mary ke Martha bat Lazarus ke ke wei ni ke jingja ki ba ha ke jing pule Bible jong ang shem ba ke dei ke ba blay ulale ke ba le se ha ke ba ning kong kim snau tho but ke dei ke jing le ke ba crowd palat ha ke ni ke yeng ngala ban ong ba ling ba ke ba ja ha ke ni ke yeng wat ke ba blay ule ha ke ni ke long yeng ba nga yo ye ke jing shai kumno bangan snuthu yo blay but kumno bangan snuthu ban yat ban unu try but ban shakri yo blay haga jing yat nanti ke jongi baro shilenter nganget lada finang ban snap ye gni jing kren jonga adu besdang kan yarap ye fi bapin snuthu ye ke jing day jong fi kum ki brio but ke jing day jong fi but u Jesus Christ kum blay nama teng habangim nang ban snuthu ye ke jing le jong u kapan kelumar ini kapan ngol lengo ini bat teng kapan po ini ke jaka ka bangin kum jingai no blay la ngim sngot hu ye ke ega bole tangala kren fi nakani ke yeng ala pen ye fi kat tu kat ne bat ngasham bagani ke yeng kala long ke jingger khu ke kraw ya nganut man ong ye ki million ye ki billion ki briu ngala ban bu kumta ye ki kristan keleng ke pertain nadu ki century ki ba menshua hadu mental ke sngi bat kadang im gani ke jingja hadu mental ke sngi habang ye pule biang ika hagani ke sngi tengah kwa ngan ong biang fi hagani ke por fi ngala kren fi shapang gani ke ba ong u jisu u Buhrieh ma ngala kren shapang ke ba Buhrieh bau blay Buhrieh ba nang tade ngala kren Jepang ke jinglong ke jong blay ba kadon ke por ba ikum bau no uda sendan ro kata kata ke bang shem bau u ke jat bin Israel south part life house nem tam u Hynrei u yo job u ke brio bara u ngala kren pi bau yo Joseph Kandrus nem u yo Moses south house nem u ye ke Naomi ship house nem u ke brio ke bubon haga Bible Hynrei walik klet na kren ni ke jingkren jonga u Buhrieh u Hynrei un Pynioh pat na chay sngutunat ni ke ktien ngala kren ke jingkren jonga ki bo menshua bat nga namar ba runglang ha ni ke jingkren nga kwa ngan beteng biang ini ke jingkren ke bangala kren teng ki voice message nga ki badang sedang ha gitu ki benai ki bo menshua ya ni ke jinglong Hynrei menta ke singan pen biang namar ka rung ha ni ke topik lani ha ni ke kerteng jong ni ke jingkren ba u blay u Buhrieh u shipor Hynrei un Pynioh pat menta ke singi ngan kren ni fi shapang kani ke jinglong ko jong try ba wat la daw Buhrieh wat la daw Hynrei u jisu dei ubala ban Pynioh pat hangi ye ki ki bangi do no hagajingem but nga aingo yo blay bagani ke yeng kadana peleng ke jaka ka ba lingo ke jaka ka ba kadana ke jaka ka ba laban ong no ke jing pentingan je ke brio ka ba mlaban snotho namar ba nda ba ke brio ke pentingan teng ke sulong tang ke jing singan rei kimla ban le kimla ka ban ngakwa Pynioh ka ta ke ktien namar hagani ke yeng ke ju ke wan ba ni pentingan ni ke yeng laban ong no ke jing pentingan je ke brio ke sulong tang ke shipor ke jing singan hare kimla le yakabala do yakabala yap la yap mdan shu bala ban le ngakwangan ong pi kata ke dei ka kerdan jongi ke brio bangimla mdan brio ngaju ong borobor haga jingkren jonga haga yakni ke ktien ke jong play nadu menshua hadu menta ngaju ong yakni ke ktien ba mdan ke ktien restoration lani ke ktien restore ba ong ke ktien English haga ktien ke singi langin ong ke jing Pynioh pat lani ke jing pen pai pat walam biang ye kata ka bala du no yakni ke ktien restore ngan bo de ktien English kindian yakni ke ktien restoration ngaju ong ha ke jing kren jangan adu menchua bakam dei ke ktien ka ba ubriu ulaban penan kami ka nama mdan manu ru bala ban restore biang yengi habang ila du no kani ke ktien ke dei tang ka jong ublay na bari tang ublay ubala ban restore biang ngani ban Pynioh pat angi
ya ke eke bangi do no na ka daw nda haba wan na gani ga yeng jong ka Mary ka Martha hadien ba ka Bible ko ang ulawan ngan puli pin na ka gospel ka jong Yohanes ka nang ka bakhat way ka khat ka bakhat nyaw na kwangan kren men ta gisngi kumno ba u Jisu wan ya khaban penmi pat lani ban Pynioh pat ya ka jing em ka jong Lazarus ba un mi pat ba un ai pat ya ka jing em jong Lazarus u brio ba khat ba khia u ba byang na sidong ha gani ka long yeng ka ba sa khun swet fi puli na khat ka bakhat nyaw ko ang haba u Jisu ula wante ula shami u ba ula don lupa sausni hapo ka jingta ka ba ningkong ka ba ngakwangan kren haba u Jisu unwan ban restore ki aka unwan ban restore ya ka aka ka balong impossible ka bam la long kata ka dai ka mga kuang ang pinamarang ni ko ang ula don lupa sausni hapo ka jingta pisno to abang hapo ka jingta sausni ka mat la tep yu siapa ula dep yap la pensumi u laisni udana yel la bu syukrem sausni minta ka lapoi bat kat baga pipule nang ni ka mat haba Jisu wan hagapor baka ke situation mo ka tu ka jinglong jong ka tu ka jingja kadai ka bam la long shu ka bam I la long shu kata ka point ka baning kong jong ka bang kwa ngan kren ye fi be yo snow la pidon menta ka jaka ka ba pi kumba I don shu am nang no ka ban I don jinkerman ba pin la ban yo biang ye kata ka ba pila do no mi don jinkerman shu ye ka ba pin poi biang sha kata mo kata ka jinglong jing em ka ba sa si simpat Pynioh e kata ka ba pila ja la ne pila do ka ba ja ka ba le ran ne se ka ba ja buram le se pim la yo shu u Jisu wan haga jaka ka ba don jinkerman shu ku mga bu de ketien pereng ka situation ka ba impossible ka ba la long ka ba don lenti shu ba ngasnut nat ba ka jing Pynioh pat ke de jong play namar undawan unwan haga por ka ba ka jingla brio ka lakut ka jinkerman brio kam dan shu bat kata ka jing snot ho brio kam dan lat shu de hangta bau Jisu ujuan ban resto kata ka de jinglong ka jong utrai haga jing long ka jong ungas ngo ngu yu play bang kren gene ngas ngo tenat palat bangan kren gene baladangi do no iki habangi la poya ka jaka ka bangim dan jinkerman shu hadai ladangi yanget ban yang ban up ye ka por ye timing ka jong play unwan ka por ka ba ka por kam de shu ka jinglong ka lakut ka jingcha ka la de ka bamlong imla mudur shu ban yo pat hadai unwan ko ma ka jaka ka be namar ukwa ban penpau jinglong play ko mga ladap ong menshua haga jingkren ka jong ta ka de ka baningko kabaar nga kwa nginia ya terfi nda haba umut ban Pynioh par shual mensuang shano la sudan yang ani penmi par le kumta ublei bi bo lada ude ban ipad ya fi lada video ban yo biang iki video no ga jing ublei ukwa ya kata ban ba Pynioh iki jingi kai na ni yeng na kata kata mas ong pi wat lada pila dio sno bunsin snap hayanga namar ngam shukran ngata kwa ba Pynioh I ba jo Jisu ubale iki ni yeng unle ga jo iki jing jonga ba jo pila sidan ki Lazarus nan syukuran lupa hang ni lesi don ki Lazarus ki bekodor pala lagi jing em jok fi ki bela yap no haga pop ki bela yap no haga jing di jing bam ki bela yap no haga pang ke kro ki bela yap no haga ram ke sha ki la benan ki Lazarus ki bela yap no ki ba ke jing day lesi ki don ki Lazarus ki bela la pet no ki bam don lat shu ki bam lat shu ban rapat ki don ki Lazarus ki bela don pa ke jing tap jong ke jing bam jing don jing kermen na kwa Pynioh jing kai men ngi ba pinum do jing kermen ba pintip ba new play u ba pishikri u de play u bala ban Pynioh pat ya ki Lazarus ki bala yap no kata ka de mga kuang ana ipi hadai shuaya ka ba un pinmi pat yo Lazarus u le kum no ka ba ningkong uwan ka por ka bam dan jingerman show ka ba ar uwan ngamat berang haba uwan u klemrong ha gani giyeng kata ka de mga suntunat ka Bible ka Bethania te ka lalong ajan Jerusalem jingai kumba armail di sibone ki juki la pa ya ka matha ba ka Mary ya ka ban pentingan ki sepang tau para juki anda kum ta ka matha ka bakala yo snobo Jisu wan kala le tani unre ka Mary kala shongkhop hayeng pin na pipuli hang ni hangri ka tin ka job play filapo Jisu u khleman rong ka ni ka yeng ba wan da snot kho ik jingle ka jong Jisu Christ
Ukrem wan bet shagani ge ye man rumun on yabat nga shalom jing tap yang ni le unda wan gum ta ula andre umle na udan ki nongrem udan ki principle ki nongrem ki bang khwa e fi bin shai men ge sngiba la da bi kwa ban yo ibo jisu un pri pa bi ye ki ka wai unum wan bet shipi ka ba kwa ka dei manore manona ka tu ge yeng ki ba snot kho ye u bo dei play ki ba la ban nge ho u bo dei wala ban Pynioh pat ye ka ta ka bala du no ka ba mot ublay uwat ege jinget nang ni ge kita kan kedai ke bangga kuang nang fi umwat ege umwat ni ban ongkla ka ba mot marthala ni ka ba mot meri ongom ta uwan nang ni ge yeng ukwa palat u ye ji ni ge yeng ukwa ban permi pat yo lazarus uda wan knang ru hagas ni ka bam dan jingker men shu ban yalami gi sunran ka wei ka ba ukwa ka dai bagi sunran ru ni ongai ya uku mangala kren Hynrei udawa ya ge jinget nang ni ge yeng Pynioh indaw ye kren bet ke Martha la da fin puliang ni ke Martha ko ku try ba men jendela don na yeng jingi upara jingi um jendela yap kadan jingat ba uji Lazarus ulaban kia ka por ba ki pakot ha ka por ba udang sitom la da uji suwan un duai un kia na makala ji ye ki pri bi sitom jura ka por jongka ba uji so bu let duai ki kia bet na ka daw kada ong ku try hak tu ko por bangi pakhat ime la da men jendelawan undala yo khia fi ka takadiga mindset jingi ka takadiga ru kom sku tho brio jingi ka takadiga jingi yo I jingi bangim yo I jingai gum yo I Jesus Christ u I khnang na ka bentagi senran u I khnang na ka bentagi ni ge yeng nam ta ka jingmen to jing ni ge yeng but people dia na ni ge Bible ka ktien ka jo blaikong nda haba one wat ya no ki brio ki besnol tho yo Kataka de ktian kabangan krensi kren fi hagini ke por ba pinum yat lat na kata shibun ba ngi klem snot ho yo try shibun ba ngi klem snot ho yo Jesus Christ pi klem snot ho yo blay but haba pim snot ho ba yo blay pi ngakwa na fi wat para brio la da pi klem snot ho ba vi let show brio badon kam but haba pi let ban pan jing rap na ki brio ki badon na ki kerdan na ki buram pi aban da snot ho ba kum no ban let chiki la da pim nang ban rung ban ni kren ban kum no ban le pi kan poi ke por wat na da ula ban ai unum ai fi haba pim nang ban approach la ne ban wan shu hagaru kom ke badai fi I hang ni jisu kleman rung ni ke yeng namar wat manu bas snot ho ban wan hajan jau Amerika wan bet ke klem buram ke klem le ke badai ban le ke klem snot ho kan sepen I fi kum no ba Amerika le ke ni ke klem snot ho kawan shu kum para breu kawan shu jisu kum para breu kum bayringkan kum way na gibriyo ba siya man kaya hiyang wala treat kum tayo blay namar la bi treat kum tayo blay num le kamba aga yeng jofi what let pen long you blay ba pin what you utang kapor ba dan kam ba pin num klems no to pim tip ka marry ka shong ki jat jo try man ba wan regi ni ga martha kam judan por ki dan gibriyo ba kwa ban yo e ga juba yala dim ju ai por yala dim judan ka por ban shong ba blay judan ka por ban duai judan por ban pule bible judan por ka ban what ka khmat jo try judan por ban let jing seng ban shakli try nda don ga jing nda haba pakhat wan ban nda wan ka sedang ban keren penyerengkat nama balai kam nang ban buram kam sngau tho de na ka daw jisu khamon rung ni ge na khwa ban pen pi ba jisu u klemon rung ni ge u kwa na ni ge manu ki badan na ni ge ki ba sngau tho u de taka de point ga bang kwa nang fi kama marthan da kawan kong kamartha kong ni kong kamartha ga itu kong ate bol mi pat aga ga jing mi pat ha ga sngi ga khaddo uji su anga ka ngalong ka ta ga jing mi pat bat ka ta ga jing em utaw bangai hanga laula yap unyo em ba bri bro ba em ba bangai hanga unom yap lano ru pangai ye ne kala itu kong ho ai ku try ngala net ba melong kris ku no play uban sawan che ga putei ka le reunion ru play ni brio khlem don por khlem su tho de try kamla ngek bo unle kamba no menta ka sngi kamla snut ho bat ngakwa ngan ong fin na yekren bat ki brio ki bam ji shong ki jat jong try na yekren bat ki brio ki bam ji don por man pude bible bat ki brio ki bam tre e ban I por you try man like sngi pin lap pino mi snut ho u blay mi snut ho jing mot bat ka martha hado menta ka sngi balay blay khlem la man juba ki jing duai jing ki brio ki bobon ka daw ka dei mi snut ho jing mot bat ki to ki brio Ngetwai bagini ke cingkren jangan melaga sengikan play ki kmat jangfi. Bapinio I bala da Pynioh snut ho jingmot banu try.
Walay mul un sule la le kelumar ban mi pat un jubab nang ibre berkat bangan ya kelumar ngan le kelumar blay jubab be ngan pen khain lot iki an barakat ibo blay bu iki nongrim blay barakat bat ngan sukhat yu un chuan sule kamba kat nungot ki bre belong kumta kwa be bo blay un chu pen kia iki blay un chu kur khu be iki blay un chu jubab be bat ngan itu fin da ki la yo iki jingir khu bakin se ya kai kat baman nga khwa ngan ong fi utaum de blay blay don ki nongrim ya ki ba briu u hap ban priang ban ko ngo ban pendep ikata la da pim tre ban yan kat kum ke jingkwa ban pim sngo tho u jisu unum pen mi pat u lazarus un le noru namar balai la ban pen ken yeki nongrem la jong u blay de bo buram yeki nongrem la jong ngajukran ni gane bon sen nak kitab sam nang ko khat wai ke khat ke balai ba ke tien ko jong blay gong la da pi pendu no yeki nongrem pinda hok ru pin le ayu kata ke ke tien ko jong blay la da pi pendu no yeki nongrem pin da hok ru pin le ayu ka bible ko ang kumta pin le ayu la da pi hok ru la da pi pen ken yiki nongrem dan si bon ki bring bong ni nga tuwai nga yam nga jaw man nga sha jingen re blem juba nga khwanga na pi walit pen ken yiki nongrem dan ki bring ki pen ken yiki nongrem ye nga semru nga yu i ki ba ki kme ki pa ki ai ki ikhtiar jong ki khon ki le am ki kme ki pa ba bin da pure bin da pet ba hai ki jing em jong ki tuwai bo blem pen kala kum no blem pen kala ba pi ai ki ikhtiar jong pi ko bo blem la ai fi kan nongrem ko jong blay gade ba kupau di kupa ke kme gade ki kme ki khon bat nga khwanga ne pit nga su ai nuk sai fi ba hala da pidu wai pen bat su ai ki nongrem pen bat ki nongrem pi pule kitab Isaiah ko nang ka balai pu pra haba us Ezekiah pangjur la de maniap u blay pa yo Isaiah o ini kitien pen bat ya la ka jong ka yel pi kita ka de bu blay kwa haba pen bat la ka jong ka yel mot pen bat ya ki nongrem ki bu blay kwa kum nun pen bat ka ai ka bu kwa bon pen bat kata ka de bu blay kwa apa ba wan na ka ni ka yel jong ka Mary ka Martha ban pen mi pat yo Lazarus ula ban pen mi pat un restore un la ban ai pat Hynrei kirki utrai wan na ka ni ka yel pi puli na ka Bible u yang na jangai u ap mano badut banwan si u bat ki bawan ki dei ban dei ki besngot ho yo u dei u bakumno and then they kren bat kamartha tlim long kum kren bat u khasi bu khar bat ngakwa nganong fi hangtam mi sngot ho bat ya poi shiklumar bat nangta u jisu la banong no hangne de pipuli nong ka bakhat wei khat bar bu pra kong onda kala la ong kum ta kala le no ba kala khat ker pangi ke meri ke para jong ka ga ong u nong hikai wan bat u khat ye pa kale ong u nong hikai u lawan tang ba u khat ye pa u la be yanga u klem yanga u khem me so su thau le si la ngan super khat mangang ni la ngan at mangang ni le si ka martha ka le ong ye ka meri khele mapha namar ba bat ngala ikren la salam ngala ikren bo un ngala yetholo di uba ngila pakhat yu un reu klemwal ngala ai yu le sikala banom tangala ai yu na marba wadang ni yeng jingi bam jaw sa malaga por wadang ni paro pashong ki kijat ki jong uba snap ki jingi kai bat menta u wan u ong u la tip bo pang ru khumwan ngala dep ai le sikala banom ta gidan ki bri ko balong ngaka ta rukom bat kamartha ka shabe le sikala banom ni u jisu ang khele no khat e ka para jo panamar lada dan banang ban sngotu yanga ban itu yanga ngade we bat lada pimdan ke jingai ke bakat kum ke jingkwa ke jonga nganomla setia ngan Pynioh pat ye ke ke bepidu no aingu yu blai pipule nang ni ke Bible ko ang khot ba arbu kundai ka meriti haba kala yo sngo kala yang kum ni ru bat kala lek shou nga ye kani ngala kren ngamla nyau shu bat minta kesingan keren biang namal ke dewi wei na ki banga sngot nat aga Bible ka wei na ki banga sngot nat aga Bible bahaba ke Mary ke yo snow ke yang gumne ka let shu u jisu te umpat chimno paya ke ke shnong hare uladana ke jaka sha ke baga martha ka let tani u ka bamot u jisu u khlem tre atat bandrung kat nu kan tau yang ka martha ngam tip kanu kan tahu ap bagan wan ka martharu ngam tip kanu kan tahu ap bagan it pai biang but kanu kan tahu ap bagan Mary kan wan biang tang ba ublay udon ke jingla ban ap balay u ap namar ublay udon ke jing snot ho
ba Buhrieh sngot ho ba wat mano ba sngot ho naga ni ye nga sngot nat ba nda ba ga Mary ka wan shu nga sngot nat pala pet ngan pude fi naga de khat ka ba life away la da fi la jio sngo snap yang ni la pimpat jio sngo kani ga dai ka point ka ba don kam tam la da fi mat la da fi mut ban yo I ya ka kamba ka to play ga jing em topi ka dai ka nongrim ka ba fi don kam ba shai kedar bat ka ta ka dai ka e ka ba ga Mary ka le tang ini pude na khat ka ba life away ana kum ta kita ki ju ki ba don lam bat ka hayeng bat ki ba pentingan ni ka ba ki la yo I ga Mary bakala yang ki bat bakala mi no ki la ya bot ya ka ki ong ka le chi jing tap ya ga ban ya mang ta sngap ba haba ga Mary ka wan pet ba ya ga Martha mane bat pet minta ya ga Mary kum no le di ka Mary nda kala pai sha ga ba Jisu uladon bat kala yo I yo sngapa ka Mary nda kala pai nganda puri ba ka Mary nda kala pai sha ka ba Jisu uladon ka banikong ka Bible kong kala yo I yo fi nda kala yo I yo nganom ya stat nda haba ka Mary ka yo I yo Jisu baru Jisu yo I ga Mary fitim ne ngani tu ifi ka Mary katip utrai udei uei kasngot ho nganu no nadu jingai marsani yo I yo Jisu kado nu jongka kalwet apo jongka ka apo jongka ka kasngot ho ia ka taka jing long blay ka bo Jisu dan namar ka Mary ka wan ka yo I ka baningkong ka le ka khemle ka bele ka Martha ka Mary marsanuan ka Bible kong kala demngon hakikat jogo hi kata ka dai what you pull stat in the Bible what you pull stat ka Martha khlem yo I ba ka dem pi khlem yo I ba ka money nga khwanga nang ifing anda puli mga nang ni ka Mary haba kala yo I u kala money yo try ngan bu da ka tian kalamani utrai fi kata ka dai ketien ka ba ngan ong ni nakaliang jongi ki Buhrieh kata ka dai ketien ka ba hajrong tam haga jing shukri blai na yu igi Buhrieh ini ki sngi ki dai na don jing don kam na don jing na don jing pang na don jing jinjar na don jing don kam ka don ka mo ka no ka bala klumar ka bala long panik ka bala jinjar pala nda tuai yo me try mem yo I nga jinjar try shu pan shu duai shu kren shu som shit nga khwani tu pi kandiat ki Buhrieh ki besngot ho ba ki wan khmat jo blai ban sngot ho ba de blai ban wan da ka lenti ka ba dai ba kata ka dai ban money shuwa yo try what la da pi don come kat no what la da ka jing shem jong pi kala kat no what la da ka jing mut jong pi ka kia kan no what la da ka dot no jong pi ka pat kat no na mar ka jing kendo ka jing em what la da ka jing sno si jong ka Mary namar Lazarus bat ka ka jing do no jong ka ka ga ba tang ka pamla man sno to Hynrei haba ka one show Jisu ka khlemwan kum para Buhrieh ka khlemwan kum ba wan kum Martha ndaka one show Jisu ka yo I u bo dei shisha kun jong play ka I ka daw pite ba ka sngo to umne ngan wan rab yang I ka to ka daw ka dai ba man la ka por haba Jisu wan ka junang man shong ki ki chat to try bat ka sngo to yo Jisu u dei u ba kum no na ka daw fin lap ki Buhrieh ki ba kham iet yo try ki ba don por ban shong ba play ki ba la million ban money yo try ki ba la million ni ka ban worship ban money yo try what up deng jong ka jaka ka bamla shu ban money haba ki wan show play ki nang hi ban money namar nda haba pila million ban money you try fitip bo play kwa utip lo ki jing utip lo ki jing ja utip lo ki jing le ula ban le ki kamba Hynrei u play kwa ik Buhrieh ba haba ki wan jan jong u bakin sngot ho shua u dei u ba bakin wan da ki jing money ka bashisha nga kerpat fi ki ni ko por bala da fimpat yo ru balai fim money you try shua nai ki ka pa nai ki ka duai Fim kan mabu Jisu hikai ke jing duai try. Men bagi senran ki keli Jisu ki ong hikai ngi try bengin duai ong u ai ke jing duai try ong apa pi duai ong kok pa jengi u ba beneng long ba khoi ke keteng ke jame. Fi kata ka dei ka ban min kong tam la da fi mot ban duai khma jong play. Da fi don jing kat no nga kwa fin yo I bo new play du pa jong fi ba beneng. Bat ka ba ar u dei u khoi ha beneng bat u dei baden u dei try jong ka beneng
ke kendau but dakata la pi wan ban yo I kum ta kata de rukom duai what one to blame no try me yo ingat dan ke jingpak menta try ngayo I dan ke pribo duai no si nga bukti no si nga kata ublay unum le namar ke benungkong tam ke bo blay kwa na ke jing im jonga jo fi ke dei bangin nang banwan kamat jong blay kum nungin wan le kum le ke meri hap deng jong ke jing kia hap deng jong ke jing pai do no hap deng jong ke jing bom so tho so thau balai try me khlem wan na ke tu ko por bang pa khat rei try men ta me wan la palat ke por ula dan saus ngi ke jing tap ndre ke ni ke bri ke tep bo jisu de blay danga yo ai nangam yo danga sung tho nangam sung tho ri tang ka weng atep bau lawan minta bat udon kaman yo e jing mane kan mau blay kwai ai na fi kwa pisa na fi dan gibre ba ai pisa cho blay ai shejar binyo boja nga duai ba mata gisngi wal it pidyang ngi tau blay kwai ai nangi ka ba ningkong ka ba blay kwa nangi ka de do not ka ba mani shisha yo try Ublay wat iki pergi benang ban mani shisha yu try. Fin pana yu blay lo atip lot ifi fi dan jing yu blay tip lot ke kiakat no ku Jesus no to lot ude rang ba lindo ang ka Bible stishi ke Hebrew u bas no to lot ye ke jing jong ni but day na ka daw ng duay men ka sngi ba blay unikai film ba ni ke jing ja ba ka meri nganom ya stat ka meri inda ka wan ringkat ba ka jing kia ka ilut nganut benang baro gitu ki jiu ki yang ki no ki yang singai ka ilut gitu ki nong kentingan baro ka ilut baro ka ilut ka yang ka ilut baro ka wanau try ka dembek krop agi kejat ke jong try bat kamani yo setiap malam ke por keran ni gani ngayo I ha ga bakan jaman sim bakani ka penlong yo try baka dok not jong jisu ka lewet ngayo I bau jisu usno to baka ni brio ka de kraw shisha wat ap renga jaka ka baka dulut ye ka baka don kama ka jingam Hynrei kadang nang ban mani yanga bat kata ka jing mani ka de ka jing kenya ka ba rem tamak mat jong play katakan ka de ka jing kenya ka ba ilbi tamak mat jong try bahaba ka wan ban mani marsen dem krop ki kejat jong try ka mani nganut ban ong ujisu hapo ula luet ke dok nut pip tip adu mentai ke singi dan sipon ki beri ki bakhlem la ban pen luet ke dok nut ke jong blay ki bakhlem la ban kta ye ke dok nut ke jong try na mar baki ki wan palat de ke jing ki klem wan de ke jing mani ngaset ong berbol waju pen long you blay ke dustbin bapi wan ra be de ke tu ke nyut ke nyer ke bejabok ke bejkhlia be pilit bread u Uplay kwa bapin wan de jing kenya ki be ubi e khmat jong try ning kong bat un se jubab e jing dwai jong fi na ka daw na fi pule ni ke jing jaka meri kala le ye ke e ke badai kala dem ha ki kjat ke jong try kala money bat nda ha ba ka money ka bible ko ong ni ku try la na medana ni para jong au cinta la yap u jisu fi pule ni ke bible la ke khat ka ba Lepi puli ke dekat ke balai fusan ke dekat ke belengkat tambah ke Bible ke ong ujisu ulayam ngaju kli ala deru ke ni ban ngakwangan kli firu kan ongut na peneng jong aba jong fi ki ba la ban penjau umat yu try da ki jing mani jingi walit mani you play walit why you play walit mani you try tang na mer fi yo ai Walit mani you try ta namar baki ik saudong jong fi biang. Walit mani you try tangkum ke rukom ke niam ke rukom. Hari mani you try de donut barok namar blay wat ki bukum kita ban mani you. But money hadu bakan da penluet de donut ke jong play. Fitip lada fi kwa ban penluet de donut ke jong play. Ban kta ke donut jong play. Money hagapor ke bapim de ban money. Dem hagapor baki problem ki jur palat ke jing im jong fi. Finu i kata ke jing mani blay ke balang ke jing kenya ke rem khmat jong try. Bat ke ni ke bang kwa ngan keren fi hang ni ke bang sutunat palat bau jisu yam. Piti bale yam dei nomor ba umla man pin mi pat yo Lazarus. Yam nomor ba u sngosen palat le si ya kani ke yeng.
Hynrei ula dep dan lupa utip be bon pen mi pan ko kham da dan e kata Hynrei nga kwa na fi ka jing yam go jong trai ka bang kren mi ka dai ka kata i ga do not ha badan ka brio go banang ban mani u ha ka por ka bam dei ban mani fi ka jing yam jong trai nge hat usngo san ai ki tu ki mo ula yo i ba ki de yam ki jiu lawan bat ula ut ala ka men siam ula khuslai fi kani ga mat u jisu pitip mai ga ne ba u jisu u jisu de nga kwa pen yo ni ka tien ngan bu ne u jisu de badap daga jing snelson ai de ga jing snelson ai ga compassion ba ong ga tien english u don ga jing snelson ai nga kwa pen yo ni ka tien kin yat ngan kran fi ka jing snelson ai ka de ga jing long ka jo play but nda haba u sham ya ga brio ga banang ban mani u ga por ka bam de ban mani ka ktai ga no jong over ga jing snelson ai ka ka kio jrong ka jing snelson ai ka pen ki yo try ngan bu ta shang anong e fi ga ni gitien ba nga sha ong ne ka jing snelson ai ka pen khaya ki kamba yo ba hai ga ta gitien ba ga jing snelson ai ka ju pen khaya ki kamba u jisu ula snelson ai ba ula pen kia ai gibriu ong hang tai ga gospel ga jong Matthias no ba khandai but nga kwa ngan ong e fi ga ni ga por ba ga jing snelson ai ga ju pen khaya ki kamba nda habau jisu sngosen ai gani ga yeng na mar ba u shame ga meri ba ga nang ban wan shi u ban mani u yam ga jing yam ga dai ba ga tapalat gani ga jing mani ba ga pan kai ga jing sngosen ai but ngani tu ifi kan pan khabe ki kamba nga yo i hang ne ba nda habau jisu u yam u kliwang shano pi bo yu shano pi bo yu Ndai bom tip ukwa banda kli kawai pa kawai but nganut bang jisu tip bagila tap you wang yala mi nga shano fi haba wang shano fi yabo yu nga kwa fin tip fi tip kani gadi ka ba blay kwa yang abi fi fin sngo to I wei bo try blay agani ga yang nga kwa nganong pi kadang ga jingmot ka ba kan jamin sin kan ma ndai bo blay tip hang no ki tap you wali mot bo jisu tip utip tang ba ukli na ga Mary wang shano piabu yu ukwa ba ga Mary kan mi kan yang nang ne kan yalam maka chiga jaka badan ga problem fi nga kwa ngan ong fi agani ga po da fi kwa ban yo I ba u blay un Pynioh api lani un jubab I ga jing duai jong fi nga kwa ba pin long shai ba u blay ban pin I shai hang no ka don ga problem hang no ka don ga problem shano don Lazarus udah kwa baka Mary kam ne men suong try melatip mamena ta kadao let mamena du am u try kwa man ong ya pen I nga hang no pia boyu hang no ngarungan ong nang ni pia ni ka por ka kanu ka jing e pen I dang pre bu du wai ga benang kando bi nan jing e vi du wai pen ban ni ga e bi du wai pen man ga e nga kwa nga no fi belai pim long specific ban pen I ban da long tik ya e ka ba pi dan kam ya kata udah kwa bantip hangno kadan kita ke problem kabakum kano ke problem hangno kadan kita ke problem peni nga baru trawang shadow fia boyu kam dai bom tip kwa bagi beri kinong clear kinong shine baru play but ngotenat bagi America ong yang ini let ini peni ya me kaya lambai tik haga jaka badan Lazarus haga jaka badan ke problem but the point hang ta fi puli na ketien ke chong play fi puli nang ni nang lenong ke bakhat way ke mata kawan ban penuit biang ke ong ke mata ke para jong tau belayap ke ong ku try kata ula iutung naba kini kalong ke sengi ke besau dan ban penuit ifi ki ba penuit do kim dai gibriu gi bom sngut ho dai gibriu am ba dai gibriu gi ba ki bom shakri play dai gi ba shakri play teng teng gi ba penuit ngani tu fi ki ba nget play tang ba ki bom la ban nget ye ke kamba ke matang ni gong katau la sma utung kutwai u jisu wong biang ke matha pamtip bala pan ngai Pynioh I ke buram chong play na sotanat bo jisu ni wong anda kumta ula ong singap ha anda kumta kila klino itong mau khang u bala dan fi na fi police station khat balai kun da jisu ong kli yu tu mau khang
Fi utrai uang yalam yang apa ni yang agak nu gejaka abat dal dep uang pelit dia tu mau kang. Fi kata kadai ketien ke ba kham jeleu ke jing shisha ngam dan por chun rei ngan shi pen i fi nang ne. Bau jisu ang pelit pen i yang nu. Wali ka na jurong, wali ka na mau kang ngako fin play tu mau kang. Kam de ke kam ram jong abangan play kwa ban la da dan ka mau kang jong ko pop jong ko jing artatin jong ko jing bam ngai kanu play no i ka ta khamat jong try ma de singi. Plate ikata, wen ikata, ai da penilot, try kan ikata jing coba. Fenyo i hangta, jisu day, ubakwa banle ikata uang peni yang ang nudan, bandala poi uang plate itu mau kang. Fi teng ni peni u try rengi tap ikata ki ai. Teng ke tap ke buram brio, teng ke tap ke buram ke niam, teng ke tap ke jing serang. Madway mi nagas ngi plate no itu ko mau khang baro khal la fi kwa banyo iba u blay un Pynioh pa na fi ga ege bu fi do no na kwa nga da kran ni ga ni daga jing pen pau ba daga jing sngot ho da fi pule nang ni na bu jisu ang play clear to mau khang ka mar tha ga pen wet jisu ang pamte bala da pan nget panyo i ga buram jo play anda kum ta kila khli no yu to mau khang bala dan ta ha ka bala bu yu tau bala yap u jisu la khmet lagi khmat ula ang kukpa nga ngu yeme ba me jus ngau yanga fi hang ne fi yo ibo jisu ndau dwai ule ko bale ka Mary ka wan chu jisu ka mani u jisu u mani yo play ang kupa nga ai ngu yeme kata kali kaktiin ka bami ning kong fi ong try ni ko por nga try ba men pi mi pat los le ta ka Mary ka klem le ban ong try me yo i nga ta nga jing e klem le ta ka mani u blay u jisuru yo blay ko pa u ong try nga ngu yeme kata kali ka bang ko ka nong fi ka jing hikai ka kraw ba finyo i ka kamba u ong kuk pa nga ngu yeme what you kurki bi pule bible u ong try nga ngu u ai ngu lo pa ye ka e ka bu blay un sale kata kata ke jinget la fi kwa banyo i ke kamba ai ngo lupa mani lupa ya ro lupa dan lupa ke jinget banyo i ke kamba u jisu ni wang ko pa ngu ya me ba me jis ngawi ngati ngatip ba me ngawi lagi sngi na kren na kam taw ni upat ba u yang baro so dong bakini yo ngai bala pa ma me nga nasngo bang ni ba jisu haba umut ban pin mi pat kam ta ni ke ba yo siya ka nang ifi. Lalo blame mo ban ay pat afi. Ya ka ege papi do na. Man taga siru la ban ay. Nda papi la biang gi nong rim. Nda dan gi bigi ba sngot ho ko malong ko Mary. Nda ni ege ba e yo play. Nda la dep nadong siya nadong siya dong. U jisu siya ang bitang ka ni fitian. Ula perta ti haba ula lakre ni kini ki eki eru. Ula perta daga ketian ke bejam. Wang ko Lazarus to mino. Tang sikan tenu perta. Fitip neam ban pen mi pat u jisu dan kam daga bor ka met jang. Dan kam daga bor ka ketien jang. Bat ka ketien ka jang u ka dan bor. U ang ini ketien. Lazarus mino ka bang ngat palat gadai bau jisu habu kuren daga jingay. Fim tip u Abraham u yo e kanil fin pulin daga Bible u la ngek yo blay u bakren ye ka ka bomlang kumba ka dalang. Kurani u Lazarus u bala yap sausngi kum u ba im u ong bay Lazarus u khat yu kum u ba im u ong bay mina man nga ay ngu yu blay klemang Lazarus pediang ni gani ka jingpen sle pediang ni gani ka ma pediang yang ala ni no ma sai le mangi teng ayu i ngila nang pala ka jait ndai kan mau jisun dalam biang ginong rim da dan kamban pensitom usukuran da ketian fi kata ka ketian ka bau jisu hikai nana ba sedang haga Bible ba wan jeng pertai ukuran yu ding jambor u yap terkhong ukuran yu bepang yap siliang wang yang jai ra ka jing thia ukuran ni ka duriau wang long jai ukuran upen pau be kata ba unda wan Lazarus upen dan kami ka tau ong be Lazarus mino but I go you play bau tau ba yap mino kan mau gi ba yap kios ngau ye ketian jong ka jingai kin ma ko jing yap kam don bor kamat jong Jesus Christ na ma udai mo ko jing mi pat udai mo ko jing kalenti ko jing em bat ko jing mi pat wang Lazarus mino but Lazarus ka to ka met jong upi ka ktien ko bo kren ka rung shi ka met ka jong Lazarus ka penlong jing em ka create life mo ka penlong ye ka jing em na ma Jesus dan ki ktien jong ka jing em ukran ye ka jing em ka rung ka met jong Lazarus bat ka pen ke em biang
ia ga met ke penlong imbiak ia ga met ke jong Lazarus ke mensim ju ke wan biang pliet ki kmat bat u yeng joy bat ke Bible ko u tau bala yap ulami no bala te bat keti bat kejat de jan stop bat ke kmat jong u la te saudong de rumah u jisu long lot no you u bat ai ba un let no ngas no tanat fi ba u jisu le ege krau fi nda haba u Pynioh pat yo Lazarus ke yeng jong Mary bat ke Martha nda u pen mi pat yo Lazarus u pen mi pat u balong like Lord shisha balai nda u le yeng joy u mi shabar ke krem u ima dan ki beri bala kelak apa mut tang bagi badan syate hagi jan ki bobon baru jisu ang ki beri badan jan lot no ye ki tegi jan sop bat ye tu kemat jo ke bete de jan ai un let no sia na kwa nganong fi ke ni ke por ke ni ke tien ke bekrau palat bau jisu pen mi pat yo Lazarus priu balat doit na dong sedong ki jan ru ki hap no umi nang tu yo biang ke jing embat no mi ngala dep keren hagani ke voice ke bala dep bahaba ula mi pat ubriu bala mal e ke jing yap ngani tu fi un kampau na ban yam no brio ni ke pertai brio barok yuan wat yu namar habo Pynioh pat ya kata ka bala du no ke yeng barok away ke kemen bat barok kini tu khana ye kata ke jingja bat hadu menta ke sngi rung i keren ni ke jingja namar ujisu le ke kamba hagani ke yeng fi na peni fi gani ke jingkeren jonga u Buhrieh u i sipor Hynrei un Pynioh pat kata ka deka mga kwa fin sngap hai gani ke jingkeren bau jisu udai utrai ubaba unum pun kot hakabadu nong unum i jindu ifi unum bret no ifi si jingai unwan hakapor ke jau bat ula ban penmi pat ula ban iPad ya kata ke video no nget ya kata menda gesngi ngan duai la video ke jing em tung ini duai hagini ke por ku try nga ai ngu emenam ta ke jingkren ngada nget kin try ba ke jingkren ke bakraw ka bangi don kampalat a blay ka ban nang ban snut ho bana do menta gesngi try a blay ngada nget ko pa don ke por ba me Buhrieh don ke por ke try ba me I sipor and baro ka de ba me don ke plan ke ba ke plan jame ke de ban Pynioh pat hangi ye ke aka ke bangi to no try mala Pynioh pat ye ke Naomi ye ke Ruth ken try ye Boaz mala Pynioh ki kon ki siu ki bedan buram mala iPad ken try ye ke Esther mala iPad you Mordecai ye ke buram try mala iPad ko pa blave ye jonga you Joseph ye ke cat mala Pynioh pat you Daniel you Shadrach Meshach bada Abednego mala blave wala ban Pynioh pat ken jisu be ye jonga kerpang you Job ken try me Pynioh pat ye ke ege budu me double ye ke ta ken try na aingo ime ba me Pynioh pat ye ke eke baro agani ke yeng ke jong Mary ke Martha but me iPad you Lazarus try nga try ye ke ni ke brio ke be yo snow ye ke ni ke jing hikai ai ko try ba makiru menta ke sngi ken nget ye me be ken nang ban wan khmat jame be ken nang ban mani me be ken nang ban nget ke try be ken ni ke nong rim ke be yo snow ke ni ke nong rim ke be dan jing dei age hima ke jame try ngi ai do jame ke puram bat ngata duai ba men kerkhu ye gini ke jiang bat ye gini ke brio begini yo pat ye ke begitu no ha bagi ngap ke ketien ke jame ke tengge do chi sungi duai amen bat amen to blame kerkhu fi bat ngai Pynioh ibiang ye ke jubab ke duai